Khublei phi baroh, te mynta ka sngi nga don hangne ban pyntip sha phi ba ïa ka film Dhaka Escape kan sa pyni biang hapoh Bijou Cinema naduh ka 21 tarik mynta u bnai ba ar, 2025. Ka por kan long 11:30 mynstep, 2:30 janmiet bad 5:30 janmiet. Te na ka liang jong nga, nga khot nga wer ïa phi baroh kito ki bym pat ïohi kane ka film Dhaka Escape bad kumjuh ruh ïa kito kiba la dep ban ïohi ba phin wan ban ai jingkyrshan biang ïa kane ka film. Namar mynta ka la pyni biang hapoh Bijou Cinema Hall Shillong. Te hapdeng ka jingthait election ïa kumto mo, te phi lah ban wan peit ïa kane ka film hapoh Bijou ban pynrelax, pynsting ki jingmut jingpyrkhat ïa lade. Ka dor ruh la pynhiar, te kiba shong balcony ki la ai 150, phi hap siew 150, ïa kiba shong hapdeng 100 tyngka bad kiba shong khmat duh 80 tyngka. Te kaba kham sngewtynnat shuh shuh ka long ba ïa kane ka film Dhaka Escape ka la shah nominee ha ka Prag Cine Award kum Best Director napdeng ki North East, film North East baroh kawei mo. Te ngi kitbok kyrwiang ïa ka film Dhaka Escape ruh ba kan shah mo, ba kan ïoh ïa ka award ha ka 9 tarik u bnai March 2025. Kaba kham sngewtynnat shuh shuh ka long ba kane ka jingrwai Dhaka Escape kaba nga ruh nga la shim bynta, ka la ïoh ruh ïa ka award napoh ka Hello Meghalaya kaba la ai da i Chief Minister jong ngi i Conrad Sangma. Te ka dei ruh kaba la bun view bha hapoh Hello Meghalaya, ka dei ka jingkyrshan jong phi paidbah. Te na ka liang jong nga ruh wan ban pan jingkyrshan na phi ban wan ban peit lem ïa kane ka film naduh ka 21 tarik mynta u bnai.